Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka sngi, 1 tarik January 2022. Bad ngi don ryngkat bad me ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, ban sdang ïa ka jingim jong ngi da kaba shaniah tylli tyllan ïa ka jingisynei jong me. Ko Jisu, katba ngi pan ïa ka jingaiei, ka jingkyrkhu halor jong ngi, da kaba pan ïa ka jingkyrkhu halor ki ïing ki sem jong ngi, pynthymmai na dong sha dong ïa ngi. Pynthymmai ïa ki ïing ki sem jong ngi. Pynthymmai ïa ka jingngeit ka jong ngi. Pynthymmai ïa ka jingangnud ka jong ngi. Pynthymmai ïa ka jingduwai jong ngi. Pynthymmai ka jingim mynsiem jong ngi. Pynthymmai bad pynkhuid ïa ngi na ki pop ki sang jong ngi baroh. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu, ba me la ailad ïa ngi ban wan ban mane ïa me, ban wan ban duwai bad kyrpad ïa ka jingisynei jong me halor jong ngi. Ha kane ka por kaba mynta, ngi duwai na ka bynta ka jingisynei halor ka pyrthei baroh kawei. Hooid ko Jisu, ka la don ka enjoyment da sawdong jong ngi. Baroh ki briew ki shad kmen, ki sngew kmen, namar ba ki la ïoh u snem u thymmai, snem thymmai 2022. Ko Jisu, hapdeng ki jingkmen, ka jingleh kmen, ïarap ïa baroh ki khun ban kynmaw ïa me. Dei ma me, me la pynlong ïa ngi ban rakhe ïa u snem thymmai. Hooid ko Trai, katba nang wan ki snem kiba thymmai, ngi sngewthuh ka jingim jong ngi ruh ka nang lyngkot. Bad ngi dei ban jan bad me. Katba ngi ïoh ïa kane ka jingsngewthuh, ka jingim jong ngi ka sdang ban lyngkot. Namar ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei ka la sdang ban lyngkot. Hynrei ka jingim bad me ka jan. Kyrkhu ko Trai, pynshlei ïa ngi mynta, pynshlei ïa kiba pang kiba shitom. Pynkoit pynkhiah ïa ki, pynkoit pynkhiah ïa kiba don ha ka hospital. Kyrkhu kyrdoh ïa ki, kyrkhu kyrdoh ruh ïa ki hynmen ki para jong ngi, ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi ha ïing ka sem jong ngi. Don bun ki jingduna ha ngi, don bun ki khun kiba shong buaid baroh shi sngi mynta ka sngi. Don bun ki khun ki leh ki kam sniew ko Jisu. Don bun ki khun kiba pynlut ïa ka por ha khmat ka internet, ryngkat bad bun ki kam tamasha. Trai, ngi aiti ruh ïa ki ha kane ka por ba kin ïoh ïa ka jingaiei ban kylla kaba mut. Pynkylla ïa ngi ko Trai, pynkylla ïa ngi ko Trai na baroh ki jingsniew, bad pynshlei ïa u snem 2022 da ka jingisynei jong me. Ngi shaniah sha ka krum jong me, nangta ka mih, ka um bad ka snam kaba pynkhuid. Jesus, cleanse us, purify us with your precious blood that flows out from your side, the water, the precious blood. We surrender this new year, 2022, in your hands, to your divine mercy. Ko hynmen ko para, da kaba aiti ïa kane ka khyllipmat sha ka kti jong U Trai, ngi duwai da ka jingriewblei ba U Trai un nang ai bor ïa ngi, ai mynsiem ïa ngi ban duwai man ka sngi ïa ka jingduwai jingisynei jong U Blei. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpo jong pha U Jisu. Ko Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ïa ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sah jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jingblei, ka jubab ka long: To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrsoi na ka shadem u kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka jubab ka long: Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jingblei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab ka long: Nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingblei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ba mih na ka dingmong ka dohnud u Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ba don hapoh ka dohnud u Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongbop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ba pynmang hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ba synrang ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ba kynthup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpoh ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ka jinglyngngoh ki angel bad ki jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ka jingjthai kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jingplie ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um batuid na ka dohnud jong u Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Jisu, ngi sngewnguh ïa me ba me la ailad ïa ngi ban duwai ïa ka jingisynei jingplie ha kane ka por kaba phylla, ha kane ka miracle hour. Bad me la ïarap ïa ngi ban duwai ïa kane ka jingduwai nyngkong ha une u snem 2022. Ko Jisu, ka pyrthei baroh kawei ka im namar ka jingisynei jingplie, namar ka jingisynei jong me, namar ka divine mercy. Me long ka divine mercy. Me la khring ïa ngi, me khroh ïa ngi sha ka divine mercy, sha ka jingisynei jingplie. Ko Jisu, ïarap ïa ka pyrthei baroh kawei ban shaniah. Namar ba me la ai ïa ka khubor lyngba ka Faustina Bakhuid ba kane ka long ka juk jong ka jingisynei jingplie. Lada ngim ïaid lyngba ka khyrdop jong ka jingisynei jingplie, ngi hap ban ïaid lyngba ka khyrdop jong ka jingbishar hok jong me. Pyllait ïa ngi na ka jingbishar hok jong me ko Trai. Khnang ba ngin dup lah ban ïoh pdiang ïa ka jingisynei kaba pura. Khamtam eh une u snem ngi aiti ïa ka pyrthei baroh kawei. Ngi aiti ïa baroh ki jaitbynriew, baroh ki ri. Ngi aiti ïa baroh ki Khristan satlak ka pyrthei. Ngi aiti ïa baroh kiba lehbeiñ ïa ki Khristan kylleng kylleng. Ngi kyrpad ïa me ba men pynthymmai na dong sha dong ïa ka pyrthei, men pynthymmai ïa ka ïing ka sem jong ngi, men pynthymmai ïa ka jinglong jong ngi. Ko Trai Jisu, ki nongshun ki don sawdong jong ngi. Hynrei haba ngi don ryngkat bad me, ïano ngin tieng? Ko hynmen ko para, ha kaba puson ïa ka Salm 55 naduh 4, ngi nang kyrpad ïa U Trai ba un pyllait ïa ngi na baroh jait ki nongshun sawdong jong ngi, ba ngin dup ïoh ïa ka bor ban pynthymmai ïa ka jingim jong ngi. Khamtam eh une u snem 2022. To ngin pynkyntang ïa une u snem 2022. Man ka sngi, man ka khyllipmat, man ka miet, man ka sngi, man ka khyndew, man ka minit, man ki second. Ai U Trai un pynkylla, pynshlei bad pynkyntang, khnang ba ka jingim jong ngi ka long kaba seisoh. Nga sngewdiaw hapoh ka dohnud, ki jingshyrkhei ka jingïap ki tynrai ïa nga. Ka jingtieng bad ka jingkiew ki la hiar halor jong nga, ka jingshyrkhei ki la tyllep ïa nga. Te nga la ong, ah, ba ngan da don ïa ki thaphniang baroh. Soit ngan her, khop ngan shongthait. Da shisha, sha jingai ngan her, ha ri kynja ngan shong sah. Ngan leh kloi ban shem jaka ri na ka lyer bajur bad ka eriong. To pynduh ïa ki buit jong ki, A Trai. To pynkulmar ïa ki tylli jong ki. Ha shnong nga ïohi tang ki kam dakaid bad thomet. Ko Trai, wan ban pynduh ïa ki buit jong ki bymman sawdong jong ngi. Wan ban pynduh buit jong ki bymman kiba her sawdong jong ngi. Ba ngin dup lait na ka jingma, ba ngin dup lait na ka jingsngewsih, ba ngin dup lait na ki pop, ba ngin dup lait na ka buisniew jong u ksuid u kreh. Ha une u snem 2022, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Anoint this 2022 with your mercy, Lord. Ko Trai, ngi donkam ïa ka jingisynei halor baroh ki khun jong me. Ko Trai, ngi aiti ïa ka longïing longsem jong ngi, ngi aiti ïa ka balang bakhuid jong me, ngi aiti ïa u pa bakhuid, ngi aiti ïa ki cardinal, ïa ki bishop, ïa ki lyngdoh soble, ïa ki riewniam, ïa ki paid riewngeit, ngi aiti ïa man la ki nongsynshar jong ki ri bapher bapher, ngi aiti man la ki niam, ngi aiti ïa ki Muslim, ngi aiti ïa ki Hindu, ngi aiti ïa ki Sikh, ngi aiti ïa ki Buddhist, ngi aiti ïa baroh ki khun ki bym pat pdiang ïa me ko Jisu kum u nongpynim jong ki. Ai une u snem 2022 un kylla long u snem jong ka jingkyrkhu ïa baroh. Khamtam ïa kito kiba isih ïa me, kiba kren tad burom ïa me, kiba kyndait ïa me lynter taid. Ai ka jingisynei jong me kan nang wan tuid halor ki longïing longsem jong baroh ki khun. Ko Jisu ba ïeit, pynshlei ïa ka pyrthei, pynshlei ïa ka jylla jong ngi, pynshlei ïa ka North East India, pynshlei ïa ka ri jong ngi, pynshlei ïa baroh ki khun ki bym pat ithuh ïa me. Ko hynmen ko para, ngi buh jingmut mynta ha kane ka khyllipmat ba ïa ka gospel, ïa ka khubor babha kan nang pdiang shuh shuh ha kita ki longïing longsem bym pat pdiang haduh mynta ïa u Jisu. Ai u Jisu un kylla long nongpynim jong ki. Ai u Jisu un kylla long nongpynkhiah jong ki. Ngi aiti ruh ïa ki ïing ki sem ba la jot ba la pra. Ngi aiti ïa ki ïing ki sem ba ngop ha ki pop. Ngi aiti ïa ki ïing ki sem ba don hapdeng bun jait ki pop. Khamtam eh ïa ki ïing ki sem ba ngop ha ka jingbrai. Lehse ha kane ka khyllipmat katba ngi dang duwai, don bun ki khun jong ngi ki shong harud surok, ha sha ki khlaw, ba ki dih buaid, ki byrngia ha ki kam awria jong ka pyrthei, ba ki ïap ler ha ka pop. Ko Jisu ba ïeit, ngi aiti ïa ki baroh. Don bun ki tamasha kaba dang jia sawdong jong ngi khlem kynmaw ïa me. Don bun ki khun jong me ki im khlem Blei ha kane ka khyllipmat. Jisu, ïa ki ruh ngi aiti ha ka kti jong me. Ngi aiti ruh ïa kiba pang kiba shitom. Ngi aiti ïa kiba thiah ha ki hospital. All the patients in the hospitals we surrender. Ko Trai Jisu, shim tip pura ïa ki. Ngi aiti ïa baroh ki khun kiba tieng namar ka jingpur jong ka Omicron. Omicron nang pur sha ri jong ngi. Ba kan ym don kano kano ka jingtah ha ka ri jong ngi, ha ka jylla jong ngi, ha ka North East India. Kyrkhu kyrdoh ko Jisu ïa baroh ki jaitbynriew ha ka North East India, ïa ki diocese baroh jong ka North East India. Kyrkhu bad pynshlei mynta. Ai bor ko Trai. Kyrkhu ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta shitrhem ha kane ka jingduwai mynta. Ai une u snem 2022 u long u snem jong ka jingkyrkhu ïa baroh ko Jisu. Ai ba ngin ïoh bor ban pynthymmai mynsiem na ka snam bad ka um kaba mih na ka krum jong me, pynkhuid ïa ngi. Haleluya, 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 haleluya. Ai bor ïa ngi Jisu, ai bor ïa ngi Jisu. Leh kam phylla ha ka jingim jong ngi. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Pynshlei ïa ngi ko Jisu, pynkyndang ïa ngi ko Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ko Jisu, ngi aiti ïa baroh jait bymman kaba ïaleh pyrshah ïa ngi. Ko Jisu, ha ka kyrteng jong me, pynduh buit noh ïa ki baroh, pynduh buit ïa ki kñiang baroh ha khmat jong ngi, sawdong jong ngi, pynduh buit ïa ka bor jong ka jingpang ha ka met ka phad jong ngi. Don bun ki khun ki shitom ko Jisu namar ka jingpang, kim ju ïoh jingkoit jingkhiah namar ka kñiang ka pur ha ka met ka phad jong ngi. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu, pynduh buit noh ïa baroh jait ki kñiang kaba ktah, kaba bam sarang ïa ka met ka phad jong ngi khun. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ai bor ïa ngi ko Jisu, pynkoit ïa ngi ko Jisu. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu, da ka bor ka iktiar jong ka jingkyndang lyngdoh, nga teh, nga dumok bad nga beh ïa baroh ka jait ki bor jong u bymman, u ksuid u kret, rud ka smet, shwar ka tar, jingsniew jingsmet, jingpang jingshitom, bit kaba baroh na pdeng jong ngi, na ka jylla jong ngi, na ka ri jong ngi. Ai ka bor jong ka jingdum kynduk bor ha khmat u Jisu mynta. Ai ka jingshai ka tabah ha ka jingim jong ngi. Haleluya, haleluya. Ko Jisu, tlong jong ka jingisynei, tlong jong ka jingisynei, ïarap ïa ngi, pynkhuid ïa ngi, pynkhuid u 2022 ko Jisu, ba ngin dup im ha ka jingsuk, ha ka jinglaitluid. Ai ba kin ym don kano kano ka jait lockdown ha ka jylla jong ngi, ha ka ri jong ngi. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Pyllait lut ïa ki khun kiba ïam sngewsih, kiba sngewkut lad ha ka jingim jong ki, kiba la duh ïa ki kam ki jam, kiba ym don kano kano ka jingsuk ha ki ïing ka sem. Ko Jisu, pyllait lut ïa ki, ïa kita ki khun kiba kit ram, kiba ym tip kumno kin pyllait lut. Wat une u snem ruh ki jaw ummat ko Jisu, ki la sngewkut lad. Ha ka kyrteng jong me, pyllait lut na baroh ki jingjynjar. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, Jisu, Jisu, Jisu. Te sa halor jong ngi ïa ka jingisynei, ïa ka bor jong me, leh kam phylla ha ka jingim jong ngi ko Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Kyrkhu ïa ngi Jisu, kyrkhu ïa une u snem ko Jisu, kyrkhu ïa une u snem thymmai ko Jisu, kyrkhu ïa ka jingngeit jong ngi, pynroi ïa ka jingngeit jong ngi ko Jisu. Ai ba ngin nang kam jan bad me ko Jisu, ba ngin ïoh mad ïa ka jingïeit jong me ko Jisu man ka khyllipmat, ba ngin long ki khun kiba pynthymmai ïa ka jingim jong ngi, ba ngin long ki khun kiba duwai man ka sngi, ba ngin long ki khun kiba shim bynta shitrhem ïa ka jingduwai, ba ngin long kita ki apostol jong ka divine mercy. Ko hynmen ko para, duwai naduh ka dohnud ba U Trai un pynlong ïa phi iwei pa iwei ïa ki apostol jong ka divine mercy, ba ngin pynphriang ïa ka jingisynei jong U Jisu ha ki hynmen ki para, ïa ki bym pat ithuh ïa U Jisu, ïa ki bym kynmaw ïa U Jisu. Ho Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ngi, kyrkhu ïa ngi, pynshlei ïa ngi ko Jisu, ai bor ïa ngi ko Jisu, ai bor ïa ngi ko Jisu, ai bor ïa ngi ko Jisu. Ko hynmen ko para, U Jisu u dang kyrkhu ïa phi. U dang pynshlei ïa phi da ka jingisynei. Ka don ka jingpynshlei kaba kyrhai mynta kaba dang wan hiar halor jong phi. Pdiang ïa ka jingkyrkhu, ka jingkyrkhu nyngkong na ka sakramen bakhuid tam, na ka duwan. Lehse phi bun na pdeng jong phi phi dang ïoh pdiang ka jingkyrkhu ba nyngkong mynta u snem da ka jingriewblei. Dem ko siew ha ka jaka ba phi don. Pan bor na U Jisu na ka bynta jong phi, na ka bynta ki ïing ki sem jong phi. Phi long ba don bok ban ïoh pdiang ka jingkyrkhu na U Jisu mynta ha kane ka por ba phylla jong ka jingisynei. Aiti ïa baroh ki khun kiba don hapdeng ka jingeh. Lehse phi dang ïoh pdiang ka jingkyrkhu na ka jingtiap pang jong phi. Ai U Jisu un pynshlei, un pynkhoit, pynkhiah ïa phi. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Em ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Lashai ka sngi ngin pynlong ïa ka Mass khyndai shiteng, khyndai shiteng mynstep ngin pynlong ïa ka Mass.